Sachisin paralog na pedang sub happy iwe pu barok hakane ka channel ka jonga de hakane ka video ka bamata na le reaction ya ka we ka video ba we I hybrid iba ikmat ki jong I baro artli im yo I de kano kajing ism I wadla ni ladang page ya kane ka video bat kano ka temang ya ka mensim ka jongi iwe pu barok ale paralog nya page banga oh pilak ban yo ya kane ka video lengba ke description balabu hapo sebahasa ya page pada harapan subscribe I berlahap dan kajing long jo I kebom yo I ki khmat baru arteli ki khmat henry ila kumno ban ruai bat kumno ban snyotu thik pat thik ya kijing tem bat ya kijing ruai ba ila ban mi ya lengba I henmen lane I parai jong I ki lane ki kimi ki kpa ki ba la ban ya rab I ban mi ya kene ka video te ya kerpat ya pilang we barok sebaya like ya subscribe dam ya kene ka channel coba ini I hybrid I pen mi lengba ka jirwai ka jong I te warnom ya theru ya ka jing duna ka jonga nomor ngadang duna pha kar kom kren lane ka sur lane kano ka ba pilap pi cham ha ka jing duna ka jonga ha ka jing long breu sibun ki jing duna kam tam mangale ngade tang unong kendong babit pat ubom la henre ngasiu pen mi kai ngasiu pen mi yakini ki video kendiat kan soj ba ngaker pat ya pieru basyo baban ya rapan share lane ya pen ilam ya ki hapo ki komen ki jong pi ya ki jing duna ka jonga te ale paralog ngam perslam ngene pen na ka video naket kuya yang malah kejong kesam konjeng ayat di dalam penjelasan dan ayat di dalam pasal dan long
Pihak sengal hi baro ya kini kijing ruai jong ini i hybrid oi kalong cica kebapang not yang i we baro ladangi kum ki kun ba ublay ulabo yang i hapertai bangi ngim la ban yo i ki khmat karno kalong kebasto se henry namar bangim tiap ya kane kapertai kalong kumno ngikwa hi ban yo i watla hapdeng kajing long jong i bom la ban yo i ki khmat ru henry idang la ban rai ban setu tek patek kas ya kajing ya kasau ke ba tem ya kijing tem bala yo sngel tang da kiskar te ublai hi u ai yang i we baro ya kasap ke ba nyidon ba ngindai ban pelek no ai bat ru akar pada pi ban yara pan subscribe i ban ya like ban ya share lem ya kene ka channel ru ba ublay unang ya lam den tia i ba inang la ban perme ya kijing ruai bat kam tam haba pi i kajing long duna kajong i hap dang kajing bom yo i ki khmat bat la katno lay kalong ke ba i kordiat lada ngim yo i ki khmat rewat la ngaru ngadang don tang kene ka jing duna ha ka khmat ka bala pen mong no ka ba pen snew dur no henry ya kataru ngam snew per namar ki khmat ki jonga baru arteli ngayo i ya ka pertai ngayo i ya kene ka dur ka jong kene ka pertai te ngam das snew per hadu kata ndrei kam tam lay kine ki ba bom yo i la ki jong ki khmat katno ki pang nut te nakar padlang ya pi we baro basep haya rap pan share bat like ya kene ka channel ka jong aru ba ublay unang ya lam lenti ya pi bat kumju ru yanga bat kumju ru iti hybrid ibarwai ba ublay unang lam lenti unang petin lenti ya kasingi kijing im kijong i amen.